of every song we could ever sing, worthy of all the praise we could ever bring, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes and wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Oh, worthy of every song we could ever sing. Oh, worthy of all the praise we could ever bring. Oh, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Jesus, the name above every other name. Oh, Jesus, the only one who could ever save, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes and wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes and wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Oh, you're worthy, you're worthy. I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. I will build my life upon your love. It is a firm foundation. I will put my trust in you alone, and I will not
ninh con ngà đập là đòn nông bớt ngô về yêu lấy nằm ta trong pi way kí bà chụp lại cái por hay cái sngi bà pin ngap cái tiền cái jong lấy bà ngay pi mà đi cái chính khu na ai ngô yêu lấy ta trong pi ru kí bà chụp ngap man là cái Sunday man là cái por bagi ai đi cái tiền cái jong lấy shapi bà ngay pi mà đi cái chính khu cái khraw làm cái tiền cái jong lấy bà hay cái por ru cái dan say siya ni kapangin ay kakting ka jong play lamba shakri jong try pa sa P.R.Diengdoh bar nganget pi pelai ka por ka jong pi kendian sha score ka kakting ka jong play bar nganget pin mat ka jing kerku ka jong play ka pidang sha score ka kakting ka jong play nganget kan dan ka jing penkia ka dan ka jing pelai bar nganget pin mat ki ka ba khraw ka jong pi dengan ni ka por gi nya le no sha kakting ka jong play ngan ai ti ni ka por ai pa sa P.R.Diengdoh Tonga ai kublay if you barok hot kiba yots ngo biang yagani gktien ke jong blay ke bang don ban ai biang shafi mentag sngi sashi sen pat kan long ke jingr khu go khraw ye phi ye ke yeng jong phi ba de barok kiba yots ngo kan no long ke jingmen ke de ke bang sngo ngo yo blay kalong ru ke ba khraw bang yo ban shakri shake jingdon kam jong phi ling ba na gani ga Bible ga balong ga ktien ga ba khoi ga jong try kam dei satya ka kam ka ba ngale ya ka da ga jing bamban sin re ngale ya ka da ga jing kmen na mga sham ba gani ga ktien ga jong play yo brio way pa way la galong u balong kristan u bamlong kristan la galong yo banget ne yo bamget la galong ya ka nu ka jaj ben rio la ni ya ka ba kum ka nu ga jing long nga shamba ka ktien ka jong play ka ai ka jing kermen ka ai ka jing kershan ka jing ka kawanra biang yo brio shaga jaka ka bola ya ka ban ya shakhmat abo ya kendu i ka jing ale ai ka jingem today na ka ta daong anum tait bangan krene ni ktien ka jong play na makalong ka jing khu ka ba khraw kalong ka jing men to yangi bangin yo sngo ya ka ktien ka jong play malaga por nga yang nang ni ka jing et nga kwa ngan ong ifi nga da Jowai bo play un ker khui fi met sngi Jowai bo play un le ka kamba ai ka jing im ka jong fi wat langam kren shibon na preng ka jing dai be ki kamba nganum kren shibon na preng ka jing dai be ki wepat herengan yalam fi shaka ktien ka jong play le sigani ka bangan kren ka dai ka wei na ka Jinghikai ha ka Bible ka ba nga kwa ngan kren ka jing dai be ka jing shakri play ngala kren kumba ar lightly menta ha ka jing dai be ki sngi ki khat do but ngala kren chipang ka jing rong no ngala kren chipang ka jing pen khre ya ka jing rong no but menta ka sngi nga kwa ngan kren no ha ka jing dai but ka jing shakri ka jong yo try la da na preng jong fi shong pi snap igni ka Jinghikai meta ka sngi nga kwa ngan chi thol pai fi kane ka khubar kan pen shai fi mdai ya ka wepan han re ka khubar kan pen shai fi ha ka jing dai but ka jing shakri play fi ndanga pulina ka Bible ngayo i ba ngi sngo tho shibun hagaliang jong ka jing dai bat ka jing shakri yo try ngayo ila hikai pateng ingi nadu mendai hadu mentai ka sngi hadian bagi Christianity ka lawan rong sigani ka state ka jangi ngiyo i bala hikai ingi ka balang la hikai ngi yeki jing shakri play yeki ministries yeki jing shakri yeki yeng money but ngayo i bangi yo i ka hagi dorgi beper hanrai shangan yalam fi men dagi sngi shakawai ka dor lani ka wai ka picture ka bangayo i ka banga snautenat bahabanga perkhat yegani ngakwa baga jing shakri play jingi kadai ban poi shagani ka nongrim ka banga nget kan long ka jing shay fi baro ki ba yo sngo fi ka ay mga mut ban kren man dagi sngi kadai kawai ka ba ublay ule haga Bible kadai ba ublay haba ubo yo brio haga ni ka pertay haga ba meningkong haba utaw yo adam at ka im kawai ka mga sngotunat kadai ba ublay shua ya ka ba untaw yo adam at ka im ublay utaw shua ka pertay ndray hashua ya ka ba untaw yo adam at ka im ublay utaw ya ka Kper eden Baday na katakataw nga kwa ngan piniifiya ka ni ka porn nga ni ka Bible ka khubor ka mga donman kren hang ni ka day syapang ka Kper nga kwa baga jingmut jing perkhat jang fi meday ka sngi kan ngap bahay ka ay ka mga donman kren namangan kren syapang ka ni ka Kper ka garden ka kinja Kper ka bau blay ubo hay ka ni ka Bible
ngam tip balayu blay udana ga jingmut jong o ya ga kper na do ka basdang bat ngayo iba kani ga jingmut jong blay kadan ai ga bjilio hapo jongka nakata ka daw ndanga puli ga bible nga sngoto ba pleng habang ipet ga jing shakri blay jangi habang iperkhat japang ga niam japang ga balang japang ni ga jing shakri ga bangi adan menta ngila pen kala ya ka shiki wepet gi rukom jinglong jongka henry nga kwa ngan pen ifi ba u blay u kwa yangi ban penio pat ya ga jing shakri blay jangi ha ga rukom jong ga kper badai na kita kadaw habang ngakren ni Kper ngakwa ngan peni finang ni bahadin bau blay ula taw yu adam ka em u klembo yu shanu klembo yu ha balang klembo yu shanu habau taw yu adam ka em klembo iki shagi jaka ki ba donki ki kinja institution ki ba kumoi pat henry habau blay u bo yu adam ka em u bo yu ha Kper eden But ngakwa gini kapon nga kren Japang kani Kper. Kidan artli Kper haga Bible. Ya ki banganum kren mentan re kidan artli Kper. Ki ba khraw haga Bible kata kadai Kper eden but ka ba ar kadai Kper get some money. Kaktin eden kamot delight haga kaktin English. Kabamot ka jaka kaba snultanat ka jaka kaba pengat. Ka get some money. Kadai ga jaka kaba ka jingmut get samani kamut oil press lani ga jaka kaba ki kem ya ka ban penmi priang ban penmi so kadai ga jaka kaba ki shat knyat bagi teliat iki so olip ban penmi nang to ya ka jing ya ka priang olip lani ka so wan nak ta daw ka ktien get samani kadai ga jaka ka oil press kaba mut ba habau jisu le get samani sap da sap ka balangkum ga snam kadai ka bau blay usha ban knyat yu hagatu ga jaka ban penjaw ga snam na kabta jonga ba jopi ban map ga pop jonga ba jopi nganum krene ga get samani nama ba krene ga Kper ngamla ya la nagi artli ga Kper ndrei minta ga sngi nga khwa ngan kren chapang ki balang jingi nga khwa ngan kren chapang ki jing shakri blay jingi balai pempet ya ga ni ga dur ka ba blay u don ga jingmut jono do basdang bat ga ta ga dai u blay u don ga jingmut ban bo ya nga ba de pi mdei setia haga jaka kabada kumoi pat u blay u kwa ban bo yang abe de pi haga kinja Kper walay kirki danga kren Japang Kper nga khwa ngan pen ifi ba Kper ka kren Japang ka jing pengat ka Kper ka kren Japang ka jaka ka bangi penkerpang na kata ka jing na kata ka imlang salang bat ngia mi no nang ta na ka jing bun kam na kata ka jing klumar preng ka jing mane chineng jerom bat ngi mi no nang ta ngilet shong shipor ha ka Kper bat ka jaka du ka Kper ka jaka ka ba kerpang ka jaka ka bangi jatai ka jaka ha ka bangi don ka jing light lord mdon kali hangta mdon horn kali mdon setia ka ba wit ke ru hangta kadon kal air ka ba pengat kadon ka jing light lord ha ka Kper but day na kita kadaw nga kwa ngan peni fi ga ni por ba pins ngel tho ba blay ha ba bo yo adam ga im u khlem bo iki ga jaka ka bakin chatem raw u khlem bo iki ga jaka ka bakin cha penwit lani ka bakin long ya kin long kum shong apo glm u bo yo adam ga im ha ga jaka ka ba pengat ha ga jaka ka ba download ki aka baro hangta ngani thu pi donu dieng jong ga jingem Walit klet ikata hapdeng jo Kper den udan udieng jo jingem bat ngakwa ngan peni fi nang ne snga ba udan we dieng ru Kper den taw de dieng jo jingtip ya ka ba habat ka besneu ngakwa ngan kran ngan ni por ba ka ni Kper kadai ka ba play udan ga jingmut jango ka ba kwa bagi jing shakri play jingi ki balang jingi ki ministry lani ki nugi jing shakri ki bangi don ngakwa ngan kran kelum mata gisngi ngam kran persha henry ngakran ba finyu I ba na ka bible u play umut ya ka Kper bat ka Kper ka ba ngakran na gisngi kadai ba u play kwa ban penlong ya ki jing shakri play jingi ha ka dor jong ka Kper ngan puli fina ka ktien ka jong try ngan puli na ka kitab Genesis ka lanong ka ba ar ngan puli na ka dikhat ka ba fra bat ngini kren ni ka Kper nang ni ngadon sibon man kren na ka daw ngan puli no na ka ni ka Bible
ke kitab Genesis ke lanong ke baar ke dekat ke bepra. Kau ini giktian. Utrai ubau bleiru ulatung ia ke Kper ke Eden syafang mingi. Bat ula bu hangta yau brio ubau lala tau. Ngasengau tunat ia kata giktian. Ba ula bu yau tau brio ubau iet palat. Yau ba ula tau. Ulek klemlet bu yu syakan ika pertai ba unsu syang makia. Ba unsu yat yang ika pertai ke berjenjar. Handrai bu yu hagan ika Kper. But the Bible kong utrai ubau blay ula penlong makin mi nagata ke kendau kitiang barok kibe internet ban kmi. But kibe bit ya ke ban bam. But hapdeng kita ke Kper yau dieng ke jingem. But yau dieng ke jingtip ya ke babha. But kibe sneo. Finda pulian ke Bible. Nama banum slam. Ngakwangan penifi. Baka nige ke jing temu ke jong blay na do besnang. Kanige tiki jing kwa ke jong blay ban bu yu Adam ke im ki brio ki ban ningkong bat ka plan jong blay ke dai bakin im ma ke Kper. Balai ki min orang ke Kper fitip ke dau ke dai nadu baki le ke kam kata ke dai ki bam yau dieng jong ke jing tip ya ke babha bat ke besneo. Ngakhwa anong ifi ke por ngan keren kendiat ke Kper hagadur jong ke jing syakri blay jong imenta. Teng-tengi syakri blay ngi dan lagi jaka kibam langkum ke Kper. Ngakhwa nganong ifi balay ngi mio I bagi balang jengi ki jing syakri blay jengi kinum day ki jaka kibalong kum ke jaka kabangi syong hajiel. Kam day ki jaka kabangi syong kum ki koidi hapa ke bendi hadai tongin let ke Kper. Syaka jaka kabaka balang ke jing syakri blay kadon ke jing pengat hangta. Kadon ke balat luat hangta. Kadang ke kemen hangta, hangta kadang ke freedom, hangta kadang ke liberty, hangta kadang ke jing suk, ke jing kemen, ke jing jatat, apa kata ke Kper. Ngakhir perkhat yang ini bau blay udan kene ke jingmat bau kwa ba ke jing im jangan ba fi hadien bau blay ulah pen im yang apa de fi hadien bau blay ulah map ke pop ke jingi hadien bau blay ulah sayangi nang tai na ke pertai ke bangi syate mrau ha ke pop nak tai ke pertai ke bangi don breng jong ke jing syate hagi bobon ki ni syayale ni don ki an ki kanu nang tai ki bangi mla ban le kumta ke bangi mla ban le kumta hendrai dau blay upen im yang apa de fi ke jing temu ke jong blay ke dai ban weng ingi na ke jinglong mrau ban bo ingi haga ni ke Kper ka balong ke jing syakri blay ka bau blay kwa ban bo ingi haga jaka ka balait do ngam kwa pin syakri blay haga jaka ka ba pimlong ban ki ngam kwa pin syong ke jaka ka ba ring men siam rup malu mala hang ni apa ke Kper don ki jingbam don ki dieng ki balong jingbam on the Bible. Hang ni wa Adam mula ban bamlut na baro. Hang ni wa Adam mula ika ban lekmen bat keim bat ki syong ha ke Kper kim tip jing tiang kim tip jing pang kim tip jing sngelsi kim tip jing yap ngakhwa ngani thu ipi abala da ki jing sang jingi kin dai ki bakumta ngani thu ipi ki brio baro na ke pertaikin wan rung ha ki jing sang jingi namar ka pertaik dap tang ke jing tiang ka pertaik dap tang ke jing yap ka pertaik dap tang ke jing tarai snil ka pertaik dap tang ke jing pa je pra ka pertaik dap tang ke bam sang bam pang ka pertaik dap tang ke besnil lada ngaban mapi ngi wan ra ke jing syakri play bangin long kum ke Kper eden ka Kper eden ngani thu ipi ka jaka ka bagi brio kim kwa syu ban mi nang ta bat nganut manong lada ngi penlong ye ki jing sang jingi haga dor jong ke Kper nganut manong ki brio ki ban ke pertai bar khat kin wan rung bat kin mat ye ke jing im ke besisha kin yo shaminu dieng ke jing im ubadana ke Kper eden ngasngot nat yo blay bo ongi ni giktian snap ha uongi ni giktian uang nagi dieng baro ke Kper mela men bam Adam hanai no dieng jo ke jing tip ye ke bahaba ke besneo memla setiaban bam namar hagesngi ke me bam na u men yap bat men yap da shisha fim tip adu ke ni gisngi balai ke yap ke jinglong men sim balai ke jing syakri blay ke yap hagi ni gisngi
balai ke Kper dan ngi klem yo shong sho bat ngi mi no nang ta ba ngi don hagi jaka gi basha te mrao ngi long kristan ngi le jingiseng ndrei ke jingiseng ge jaka ka ba ngi sha te ngi sha khom ki jaka jing shakri blai ge dai ki ba ngim like lord ki jaka jing shakri blai ge dai ki ba ngi kwa ban wai no ngi shu pe stang ka ba je bat ngi kwa ban mi no namal balai ki jaka jingiseng kim dai shu ge Kper eden ndrei ke jaka jingiseng kala de ge jaka ka ba wit palat ngi dang like lord pen ban shaka pertai ngidang sungu kumen pen ban let no shayeng ngidang sungu tenat penan ban let no shane ban let no shatai kadang kham sungu tenat kata ban ne ge jing sang ngakwa ngan ong ifi ka jing bakla hang ne ge dai balai bitep u play u ong ya u adam ban ge im on lagi diang barok badan ke Kper dan melamen bam hanai nau diang jong ge jing tip ye ge bahaba ge besneu menom bit satya ban bam ngakwa nganong ifi hagini ki sngi balay ngi sha be no nagini ki Kper jong ka jing light lord balay ngi mi no nagini ki Kper ka bakin jaman siyam ka badan ka jing iet hangta ka badan ka jing tip yo blay hangta ka bangim tip ay ayro ngi tip tang ka jing sok ngi tip tang ka jing kemen ngi tip tang ka jing light lord ngi tip tang ka jing job ngi tip tang ki khraw ngi tip tang ka jing khraw jong blay handai balay ngi mi no hangta ka daw ka day bangi bam yo no ding jong ka jing tip Fim tip kat kum ke kitab Ecclesiastes hagalenong ka baningkong ka Bible kong ka jing tip ngap ha ka jing tip ka penroy ya ka jing sngal si Pim yo imenta ki brio ya ka kamu blay ki wanra de ki jing tip ki benabar But apa pi bam yo ding jong ke jing tip ye ki eke bam day ki bo blay sngal tenat pi penrung kita hagani ki jaka ngan ye tu pi blay sha yo adam ke im bekin bam no ding jong ke jing tip u kwa ye ki bekin tip tang yo blay u kwa ye ki bekin tip tang ye ke eke be itnat tang ke eke be day tang ke eke be khot pim yo imenta ngi le jing sang ngi yo sngal ki eke bam day ha jing sang gadan ke jing pa pra ha jing sang gadan ke jing pen bana palat ye ki eke bam day ha jing sang kadan kabam khot kabam bed hagi jing sang kadan ke kabam dai ban dan ngi ke Kper kala rung lut badai ngi takadaw ngi do no ngi ke Kper bat ngi rung hagi jaka ki balong ki kunja jingte jingkhom ngi shong hagi jaka kabangim la satya ban long light do chu bat ngi shong hangta hagi bakum ke tak jing shakri bat ngani tu ipi ngi shuring men se malumala bat ngi ya hagi jaka kabalong kum ke jingtim yo adam ke im bagi haban mis app bagi haban jinjar bagi haban tip ke jingku slai bagi tip ke jingyap ngakwa nganong ifi ke jing shishala dengan kren khamjrong u jisu no wan sini ke pertai la khat yu adam baar nama de jing bakla ke jong adam beningkong ke eden ke la jano hande de jing kongu ke jong ni adam baar u belong try jingi u la restore biang u kwa ban penio apat hangi ya ke eden ke beningkong bangini rong biang singini ke Kper jong ke jing light lord how min se me khoi ha ke tien ke jong blay bar ha ke jing kat ke jong try ngatwai minta ke skina mangam ton por ngakwangan kren ifi nakani ke tien ke jong blay namar ke jing kren ke badon kamba ngakwa fini ai shabat ngangan pen ifi le sila dengan kren kandai ngadon sibun ba halor ngani ke Kper Henry ke wai ke bang skil tenat ka bau blay ha bau bu ngani ke Kper ngan pen ifi ha ngani ke Kper ngasil tenat ngan penuan ini habang puli ke Bible ngayo i ngakwa palat bag jing shakri blay jingi kan poi shakani ke dur ngakwa bag jaka ka bang let jingi seng mga kadai van long kum ni ngam kwa kan dai ke jaka ka ba pitiang ka ba pisir ka ba pi shaptiang ka ba pim long lat dut ngam kwa kam ta ngakwa bag jaka ka bang don habang shakri utrai kan dai ka bang lat dut ban ye ki jaka baro kan le ke jaka ka ba hang tanga don ke jingkemen hang tanga don ke jing sok hang tanga don ke jing light dot hang tanga don ke jing shot kemen but ngani tu ifi ngap ha hakini ke Kper ngasngot nat ba bau blay hakini ke Kper ubo igni ngap ngan pen ifi ngini puline ke kitab Genesis kalanang ka ba ar na ke khat ka ba shipau ngalada puline do ko ba fra hado ke khat ka ba kendai but mentangan puline ke khat ka ba shipau kong kawaru kalami no na eden yakaban yakata ke Kper ngasngot nat bahagi ni ke Kper kam dega beterkong
Kper kam de jaka ka ba pum ka ba pui ka ba bisong ta dekat ba kejing sap bat kejing smas ap bat kejing struggle bat kejing le bat kejing khon am Kper ka de jaka ha ka ba Bible kong kadan ka wa ka ba tu ha ka ta kper Fim tip ka de kejing mot ka jo blay ye kejing shakri blay jungi ha gini gisngi Fim tip ka de ka balang ka ba blay kwa ingi bangin penlong Femi iba kata ka dur kabau Jesu Kristus kwa ban penlong yaki balang jungi hagini gisni. Bamdai setia ka jaka kaba terkhong. Bakanum dai ka jaka kabalong dry. Kabagi brio ka bawanang toki dai ka terkhong sudah em. Hendai ka jaka hakabagi brio ka terkhong na bar. Kibadan ka jing terkhong na yeng na sem. Kiba terkhong apa dang ka jing klumar. Kibadan terkhong apa dang ka pang ka khraw. Kiba terkhong apa dang ka jing bamsok. Kinwan rung siya ka kper. Bat hagani ka kper kadan ka wa kabatut. Na singaw bang na nga puling nga Bible ba blaywang ka waru kalami no na iten ya kaban ay ya kita kper. Bat pipulin ang ni bat nang takalaklat bat kalalong south nat. Shua bangan kraning ni south nat shangan kran shua ya kini ka wa kabatuot ya kini ka kper eden. Blay penlong ini ke Eden, kini ke Eden kedai ke bawan na benang, kedai ke badonna kini ke pertai, tang ba kedai ke badonna po ke bawan na benang. Kaba hangnim dan setia kaba kenja pertai, hangni ke dan tang kaba kenja mensim. Kata kedai ke dur jong ke jing syakri blay. Hagini ke jing syakri blay, mdai ban rung setia kaba kenja pertai. Piyo i menta baga pertai kala rung apo jong ke jing syakri blay. But day na kita katau ngim dan show kai ru kaba sngel tenan. But ngiyo i bagi beri kala nangyap. But ngakwa menta ke sngi ai baling baki ni ke jingkren. Bahkan pen syai syaka dot note jong fi. Bahkan pen sngel tho ya pi baro khat ki bayo sngel. But sachi sin pat tongin pen long. Ya ke jing syakri blay jingi. Kinum long ki way pat ke jaka ki pam doon handai indi ke jaka ki badon ke jing suk ke jing kemen ke jaka jong ke jing light doon but hangta hapok kata ke kper kadon ke wa ke betul ngasngot nat egene ke ktien ngan pen ifi negene ke Bible kendiat finda puli ke Bible ke beneng ngap ha la fi puli ke beneng ngasai sngot nat egene ba namar ke ktien ke jong blay ka ba u blay Quran ke kitab Sam la fin puli ngin sia poy ke tu ke pen rei ngan puli ke kitab Sam kala nang ko ba sau pun riu ngap ngan puli ke kitab Sam kala nang ko ba sau pun riu wang kumne wang ha kala nang ko ba sau pun riu khat berin kong kong u blay ulang ke jakari ba ke bor jangi ke jingirap ha jan e ke jingjen jar namar ke tangan om shapting la ke kala ke kendau la pen khigi om apdeng ke duriau laki jongka ki kerho bagi ki laki lum ki win namar ke jingat jongka sngap wong kum no khat besau kadon kawa ki tu jongka ki pen keman ni kan nong ba jong blay ke jaka kentang ki tabernacle ke jong ba khlitam ngakhwang ani thu fi kadon kawa ki tu jongka ki pen keman ni kan nong ba jong blay fim te ba ke Kper den u blay u don kawa ka ba ki tu jongki ki pen keman yu adam ke Natuai menta ke sngi bagi jing syakri blay jingi ki balang ki niam jingi ki numlang ki jaka ki beterkhong natuai bo blay on pen mi ngani ga wa ko magato ga Kper den bat ka ai mi ga Kper den barok away ngakwa ngani tu fi ai bagani ga wa kan tu biang sisien hapo ki jing syakri blay jingi Fi ngan peni fi kendiat ngaladap krenteng ya kini ke jingkren jepang ke balang kam dega ngala kren ni ngong kum ni ngakwa pin sngap le si kini ke dega ba ngayo pateng na way paralok bawang haka jing shisha ka ktien church CHURCH haka ktien English haka ktien ke singi ai ka balang Feel that if he translate a Kten church, Hagarukom Gabadej Kten Kasi, come day balang. Let's say Pilap in Ongang Hikai Baklan Ray, the Snapha. Kten church, Kawana Kten Greek Tenrai, Kabaong Ecclesia. Ecclesia and it will fikamot, the call out ones, Lani the call out assembly.
But ngakwang anong ifi kaktian eklisha. Kamut kita kibalamino kibala khotno na pedeng jong kapop na pedeng pertai bat kilaya lumlang si jaka kita kibriu kibala mino si jaka bat kilaya lumlang para maki kita kibriu kidai ke church kedai ke balang ngakwang anong ifi donwe paralog ubang haga jing shisha ke ktian church kam dai ke balang ngila dai ban ong ikakabatut na maladangi ong kabalang kamot ka kanukuno kabalang ngi ong ako to kadai kabalang kamot kabalang si jaka kan mau de nagatakadaw ngi sngaw tro bagay kabalang nagatakadaw ngi klem tuot bat ngi klem ailat ya kawaum ka jong play bakan tuot ya kadai kabalang bat kan mau kani kawaum ningkong ka ayum ya to jaka hang to ya ka ayum ya kperedan handai kam shong kperedan ka tuot bat ka pen khasau tu likitanat bat nga duai men tagi sngi bo play un play gi score jong figi bakan jaman sim kat ba pidang snap ini ke jingkran jonga kan play ke jingmot jong fi ai ngin mat ya ke edan ke jing sang jinging an ong chi ong ya ke tagi ktien ai ngin yu i ba ke jing sang jingi kan dai ke badon ka waom em ka batut ya pidang jong ka tagi jing sang namala da kamdan ma po ke kper ngani thui pi ke kper ka dai ka bam jo ban chau pindalet ang taya lady hide ripak ngani thui fi apo ke tu ke pak ki pri ke shajalet ki shong to argot don ki bi shong si samla ki enjoy but ki pengat nama ka don ke air tu hak tum dan balorni hak kper mjudon balorni hak kper dan makadaukti dan baro ki dan la ke jong ke jing sngal tenat baro ki dan la ke jong ki alam lagi khon lagi kti ki alam lagi samla la samla nang tade ki ya ki bam ki di ang to nang tade ki me pet iwe but ka wai ke sngal tenat ke dai kadan ka wa apdeng jong ke pak kadan ka wa apdeng ke tu ke kper but ngakwang ani tu pi ke kper ke badan ka wa ke dai ke kper ke sngal tenat ban shong ngatuai men tagi sngi ba jing sang kinum dai jaka ba pilai tia ba pilai sing khor ba pi phos neo bat ki dai jaka ba pi aksat kam dai jaka ba pilai ban chu riam ban chu bet ban chu pendap iki kam niam ken ma ka jing sang kam dai ta ka jing sang ka dai ka jaka ka bangilet ban di yiki wa om em ki jong men sem ba kho jong play namar hangta ka don ka bor ka jong play ka ba ko tu jong ka pen kmen ni ka nong ba ka jong play on debit bat ngakren ngi ka jaka ba balang ini ngi kanam dai jaka ka batoi de ka ka bakin japertain dai ai baka bor ga jong mensi ba ko jong play kan hiarang ta ai kan dai ka balang ka batoi femio igat ne ga pertai galang namar bangila shi shong ni shulet jing sang ni shukut tang ha ga sunday bat ngilet jing sang ni shukut setang ha bible study ni shukut setang ki jing sang met balang met sngi sat jan bang ni shukut setang ki tu ki program jingi ki bangi along jing sang he malag por bat ni shukut hangta bat ni shi sakut setang ka bangi ong ka jing sang ga ba he nang ta ka jingkran ga basngal tenat nang ta ka choir ga basngal tenat nang ta ka praise and worship ga basngal tenat nang ta de ki kali ki bon nang ta ka bam ga de ga biang nang ta de ngi riam ngi bet ngi shukut kum ta bal shulap met ya kata ngi klem to shonoro ngi shushong ajo ngi shulap met ngi yap hangta ngi shutep don buram ki brio bat nang ta ka jo shi ka jo ngakwa ngani to ipi ken mau hak kpere den ka don ka wa bat kani ka wa kam dai ka balang ajo kani ka wa ka dai ka batut badai na kita kataw nga yang ang kran ni fi baro ki bayo sngawi ni ka jingkran ai ngi ni tot bat ka jingtrai ka jong mensi mbakot ha ni sngi nga kran linkot ik ni nga kran direct ken mau kan ka eden ka dai ka bakin jaman sim bat habo blay penlong ka balang ba ka jing shakri blay u kwa ban penlong ka bakin jaman sim ba hangta ka dai banan ka wa ba em nga ni tu pi ka ni ka wa ka tel ya ka wa ba em ka jong mensi mbakot ka ba dai ban tot pa ka jing shakri blay ngayo gini ki skila block gini ka wa klem la nama la block no ka de ki constitution la block ka de ki norms la block ka de ki brio la block ka de ki jingtip ba ja partai la block ka de ki rukom brio la block ka hakabo play u la bo gini ka wa ba gini ka wa ka toy light lord but they play ba pia ka ki southernat ya ki bangan sakran na gini ki jing ha gini ki jingkran ka jonga henry ka bang kwa ngan kham ngam jilio menta ka dai ba penio i ba ka kper ka dai ka ba don ka wa
Ngeduai mentagi sngi bau blay un penlongi ni gawa hagi jing seng jong fi angin yu ibyang ig revival angin yu ibyang ig jing tot ge jong play angin yu ibyang ig jing command angin yu ibyang ig jing light lord bagi brig shot kini command ig jing seng kanan ge jing duai kanan ge jing kya angta kanan ge jing try ge jong sim jong play kanan ge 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 ba khraw angta ngeduai ba kani ngai ka dot not ge jong play na do ko bening ko ngakwa fin yu i ta ndai ba shukran shong shit nang ni kani ge ge ba yu i ba ka don ha ka jing perkat ge jong play Nakatagadaw nga sngosi bangan ong ifi hagani gapor ngila bakla nakani ga picture kapaw blay po aga Bible. Kanang manum slam ngan panifi kani gawa kaday ga batuot tang makam tuot bay tang hakaway ga jaka nga sngotanat baka klem tuot bay tang mansudi tang ada mag-im Kani gawa ngan pulifi na Bible ka ang kumne na gakhat ka basipaw. Nakalanong ka ba kitab Genesis na gakhat basipaw ka ang kawaru kalami no na Eden ni gaban ay umi kita Kper. Bat nang ta kalaklat, bat kalapat kalalong sautanat. Nga kwafin ngap ka kerteng jong ka baningkong kalalong ka pisan. Kata ka batuit saudong yagari habila barakaway hagabagadan kaksiar But hagata ksiar jong kategori kalalong kababaha hang taru dan ubidelium but umaulanay onyx ngakwa finyo iga jingmot jong inigi wa jong inigi tributaries kipagatuot kanigawa pipulin ang niga Bible kang kanigawa ka ay umi Kper tang baka klemkot ag Kper Kataga ni jing tamu ko jong blay yang ni habangi syakri utra banginum kot apa ka to ki sau kenro jong ka jing syakri blay balada piyayat bat ka ni ka wa bayem ka jong mense ma khot jong blay fitip ka toy ning kong chano ka Bible kong ka ni ka wa ka tanat jong ka baning kong ka Bible kong ka let syakata ka jaka ka baki khot ka pisan fitip ka ktien pisan lani pisan ha ka ktien English kamot freely flowing Kektian pisan kamut kabatuit shakmat bet kabatuit lailot Baday na katakadaw nga kwa nga nong ifi kaniga por haba kaniga wa katuit lailot bat nga nito ipi kaniga baong gawa katuit lailot kalat siya niya pisan kabamot freely flowing kabamot kabatuit lailot fitip kamot ayu kani kamot kaday kajing syakri play kababot ikajing try kajong mensiya makhol baka yalam ya kabriyo siya kajaka kabakiyo ya kajing yo kabakam jangay Kaniga jing syakri kaniga badan ka vision kabalong yar Fim yo iba ka jing syakri blay menta kiday kibadan ni jing yo iba red adu kata-kata Bangi perkhat bay tangi ni niam jangi tangi ni balang jangi tangi ni jing syakri jangi tangi ni bat dai ni bat bat tangi ni bat bakla ni mlangsho ngakhwanga ni toy pikin mau ka ktien pisan kaniga wa ka toy pisan pisan ni pisan giong ha ka ktien Bible ka bamot freely flowing ka ba toy klem jingwit ban aba ka toy kaninga ni toy pi kalay toy chino ka toy chini sha habila fi puligi ni ka ktien habila ngani toy pi ka kran yaga prosperity kekran Jepang kekran Jepang kekran hangni kekran Jepang umaulanay bidelium bagi kekran Jepang umaulanay onyx balada fiyat baru play balada fiyat lang baru try hapo gani ka waom baim ko jong mense makot ngakwa ngani tu ifi kan mau gani ka waom baim kan yalam ifi Shiki park siar bagi par maulanay gi khraw habang kren kuntang kren gi prosperity walit mot bang kren tangi gi pisa tingka hot kata kadon ke shibenta hare bang kren gi maulanay gi park siar bagi maulanay bidelium bagi maulanay onyx Finumyo ikitala da fimrung siya bajiliw siya bagani wa kabami na Kper Eden kaya lam siya niya pisan baga tuit light baga light poy siya kiniga jaka kabadan ka ksiar kabadan ki maulanay kabadan kinigi maulanay ki bakodor fitip kamot ayugo ni kamot habapiyat banu mensim jaw blay unya lam ifi siya jaka ki bajiliw haga bapila pin ngam jiliw bat ngani tu ifi fim tip ka ktien jong blay kaday maulanay ki jing im jingi u jisu kuresu day maulanay ba khraw ba habapiyat bargani
ga wa em unya lam pi ba pinyo ban rung shi ga jing leo jong ga spa ga bala buri ga ba blai ula bo la panam tai tai ba iet yo ong ga ktien ga jong trai wala mut ba kini ki maulan nai ne ka ksiar ga bidilium kini ki maulan nai bidilium kini ki maulan nai onyx ba ka kren chapang ka spa ga po bangin ya lum bangin ya yo bangin ya don ki yeng ki building ki kali ngam kren tangi kata ha blai un ker khui pi un ker khui nga habang shakri blai handai ga bang kren ka dai ba ga ni ga wa ka yalam shi ki ta ga jaka ba don ki maulan nai ki park siar ba ki par maulan nai fim tip ngani tu ifi kani ga bible kani ga park siar kani ga par maulan nai kabala da kani ga wa ba im ka yalam ifi nda haba pirung support jong ni ga ktin ga jong play kani ga spa ka ba khraw pala e ga jing im jingi ha ga ni ga protay kan ma ga ni ga bible kam dai satya ga ba pinchu pule ka kum ga kat em kani ga bible ka don kam ga jing yalam jong ni ga wa but kani ga wa ga krani sema khoi but haba yalam un yalam fi shigi jingdelio but pinlam nanta hangni don ki maulanai hangni don ki maulanai bidelium hangni don ki maulanai onyx hangni don ki maulanai baro hangni don ki ksiar but haba ga krani ga tanga snow shirham ban ong fi ngam da kran ga spa pertai haring ga krani ga spa ka ba kuncham sim kaba habangi yat bat kani ka wa kaba mi ina eden kaba wan na kanong ba jong play kani kan yalaming isha villa bana ba yalaming isha villa ngani tu ifi ka kren japang ka jing roi bat ngakwa ngan ong ifi katut shagata ka jaka badon ki maulanai bat ki park siar ngasngo bura me ngani ka kubar bat ngakwa bangan ai ifi ngani ka ktien ka jong try snap ha da fi shakriyo play da fi klempai shanoro let jinga sanka jo shiga jo shiyo i ya uchisu ha ka por Christmas bau kulung bala khayu ka arp santarik manang tade ngiyo i ujisu sa nar pna ka Friday manang tade ha ka Good Friday yap manang tade ha ka Easter mi pat manang ta shuman la ka snem ka jo shiga jo nga khwang anong ifi kata kam de ka park siar ifi kata ka de ka kam de ka par maulanai kata ka de ka piklem ya bat ka jingalam jong ni ka wa namang ni ka wa kanyalam ifi ka kren chafang ka white vision kata ka jingyo ipao ka ba yar ka ba jingai ka ba julio bat ka ni ka wa kan ra ifi shika jaka ka ba don ki park siar ba ki par maulanai hangta fin shem ga eke ba khraw ka ba kren yo Jesus Christ ka ba kren ga beneng ka ba kren ga ktien ga jong play ba ka dan hang ni eke ba khraw but nga da dwai bo play met ga sngi un pinio pat ha ga jing shikri jong fi ya ga ni ga wa be im nga dwai bo play un ra ifi ba pin sngal tho ya ga ni ga ba kren tang ni puli nang ni ga bible kong ka kerteng jong ka ta ga bening kong nga puli menta na ga kitab Genesis kal nong ga ba ar ken mau nga puli fi na ga ni ga khat ga ba nagar khat ka bakhat way ngan puli biang ka kerteng jong ka bening kong ka lalong ka pisan kata ka batu saudong igari habila barok away ha ka bedan ka ksiar jong ka gari ka lalong ka babaha hang taro don ubidelium bar maulanai onyx ngaladep kren pet ka khlem sakut tang hang ta kani ka wa im ka ba mi na Kper.den ka ba ai ka Kper.den nda haba ngaladep tu chigani ka jaka pisan ka let habila pipuli na ka bible ka khat ka bakhat lai gong bat ka kerteng ka wa ka baar ka tanat ka baar ka bagani ka wa ka tuon ka kerteng jong ka kamot ka gihon fitip kamot ayu gihon ka jingmot tanra jong ka kamot snap ha nga kwa finda snap ha ka ktien gihon kamot bursting forth kamot kaniga wa kaniga ba kunshat ka ba burst ka ba kunshat tinge kakran Japan ka force jongka kakran Japan ka taka bor jongka jinkan shat jongka negawa handa ka mi ka lechini siya gihon ka bakran Japan ka taka jing mi ka ba syukan shat kumto balay ka mi daka bor balay ka mi daka jinkan daka taka jinkan shat daka taka force jongka ka bakraw fitip lalapin pulin lang ni katuot sino kaniga tuot saudong yaga rikush barokaway fitip kamot iyo kush kamot darkness kabamot ka jingdom
Kani wa kabami na Kper dan hawat ketut cepat siar ketut cepat mau lenai ketut cepat mau onyx ketut cegini ke jaka hendai lebih pulih kam tuit dang hangta kami dah bor jongka but let kush ke keren je ke jingdom ke keren Jepang ke bor jong ke jingdom nak kwang anong ifi kan mau ke jing syakri play kam dai ke mengiai tang na besok kan mau apa pihak baru mensim jong play kam dai pihak tang na ke jaka apa pihak ha ke jaka ke besok ngayo igi jinghikai ba ha gini ke sngi gilong bakumta mengin syakri play mengin sok mengin syakri play mengin ya ba ke jingger khu mengin ya mengin syakri play mengin ya ba ke jingroi ngak kwang anong ifi hai pilap ke ta gospel ba ke talk kumta hai pilap yo jisu buya ke besok hai pi yo ibu Petrus buya ke besok hai pi yo iu Paul buya ke besok hangno fi yo igi brio jong play hangno fi yo iu John Wesley buya ke besok hangno fi yo iu Charles Spurgeon buya ke besok hangno fi yo igi riu khraw jong play hai pi yo igi missionary ke bawan chini chari chungi bagi ya ke besok hai pi yo igi brio jong play bagi ya ke besok ngak kwang anong fi habang krani ke jingsok ngam krani ke jingsok ba pinya ke besok ken mau ke ni ke wa ke yalam ya nak Kper dan ke bami ka to chegani ke gihon ka ba kran Jepang ke bor ke bami da ke chicken shot ke ba khraw balai ke hapan mi dengan force namakan hapan rung lengba kani ke kush ke balang ke jingdom bat ngakwak ngan ong film dan jingdom ke balaban yang ngkhmat jong kani ke bor ke jong men sim ko jong blai film tip dai hang ne finyo ba ke jing shakri blai ke shisha ke badan ke pereten ngani tu figure dai ke ba hapan tu ba kani ke wa balada ke dai ban let kani ke kush kani ke jaka ke badan ke jingdom hang tala fiat ba men sim jong blai finyo mde ke bor jong fi handai da ke bor jong men sim ko na ke ta da so kitab sekaraya ketin ke jong play kong hak to kolong ke besau kong no do pat je pom nem ke bor handai do mensim jong ong try kata ke de ketin ke jong play ke bang khwangan ong ifi khnang manum slam ngan pen ifi ke jinghikai uji suru kren chai ke ni wang hak gospel ke jong Matias nong ba khanriu nga kwa finda mark iri ketin bu jisuang Petrus melong Petrus ndre halor jong ni mausiang ngan tay ke balang ke jing shakri play uang gumno uang ki kerdap jong kadu jok kinom la banyale eka kapamot kini ke balang kedai ke berung ki kerdap jong kadu jok kapapen ki gitu ki kerdap jong kadu jok mdai ke bchile jing seng Sunday bchi jong Jowai kawai artali ke jing Jowai banata deng chu jing aingo banata deng le wai ni chu sa stang ke kio kali banata deng le bam show restaurant ban nang tan deng wan chi yeng nang ta de ngila snow dep kam nang ta Sunday Monday ngi le jing tray like ta nang ta de Sunday ngi khe byang chi sem bagi chu le jing se kin mau kam day kum kata kam dega jing shagri blay pi bakla kata ka bakla palat kata ka picture kala bakla ngakhwang anong ifi ka jing shagri blay gadai ka badan kawa bad kini kawa kam dega balang jo kani kawa kani ka bara yagini brio bakin poi shahab villa bakin ya chika jaka ka bakin ngam jilio ka jing day bak ktinu blay badu Jesus Christ bad ke bakin jaman sim bad de tangata kani kawa kani ka bakit daga force ka jangka ban let ya ka ban pen prai ki kot jang ka jingdom femio imenta ha ka ri ka jingi day ka balang ka jing shisha kabade ke ban yang persha ya kene ke khnyang jingpang de ke balang ke jing shisha kabade ban penjat ikene ke pensiam baban nang ne ke ri ke jingi de ke balang ke jing shisha kabade ban mi nang ka ba bor jong pensiam khot henregi haban re henregi habe ke ban shonglang ki wai bangi habe ke bangi num no chui ke ban nei airu kata kade ke bangi ui bangi la bakla nang ne ke wa omem ngakhwa nganong ifi ke ke por to ngini tot bangi ne ke wa omem to ngini ya bangi ne ke wa omem balagi haban ya lingbai ke kush ka ba kran ne ke jaka jong ke jingdom nginom salia ikata tongin let bat ngin yo bagane ga wa ka don bor ban nyat e ga jingdom shirot bat kan wan ga jing shai ga jong try nga try bo play on hikai fi ling bagane ga jing hikai namar ngas ngotenat palat e ga ni ga bang kren ga ni ga por fi yo nang ne da fi puli nang ne mdai tang ba ga to ya ki art ligitnat ngalong fi ka to ya do south ligitnat da fi puli nang ne ga bible kong ini gikten ndala dep to na pisan kalet shagihon na gihon ngani to ifi ka bible ko ang khat ka khat saw bat ka kerteng ka wa ka balai kalong ka hidekel fitip ka ktien hidekel kamot rapid ka bamot ka bayar ngkhwa pirio bagane le jing tumu ka jong play balada piyaj bagani ga wa ndai bagalet tang hai telong ibe Shillong po liu berit kami na edan tang bakat bakanang tuat kanang yar
ngat bau Ezekiel yo iya galanong ka basaw punyo ya ka wa be ka mami na ka temple ru ka sedang na ka wa gami na po ka jaka ka bakentang ndaw tau yi ka jaka na ka matso la si ka khotsiu na ka khotsiu si ka singkai bat kat bau na ngam kat taru ka to ka wa be ka nang he bara ka khat do ka klalong ka wa bara ka khat do ka poi si ka duriao bat ka pen kia yi ka duriao nga khwangan ong ifi ka ta ka de ka jingmot ka bau play ukwa jing shikri ge jingi bam de bangi nang yeret ba bangi nang yekem ba ta dengi shi yo long to but don ki brio ki ba shi sngo hon kum ta don ki brio perkhat ba dai tang kan yam jonga ga dai ga ban beneng don ki brio perkhat ba tang ngi ba ban net beneng ba tang mangi ba ben let jing sang ba tang mangi ba dai ba tang ba lu jisu ba tang jisu dai tang yangi nga khwa nga ni thu ipikan mau ha gi ni sngi ai kani ka wa ba kan long rapid kan dai ga ba yar kan dai ga ba khraw ka ba nga khwa nga oi fi ni ktien hi dakel ka dai ga ba yar ga ba fitip ga mo yu ni ktien ladangan chukran ling kot ni ktien ga mo ka ba mo kum no what is your emperor kam ktien english ka mo ba ga ni ga jing tu jang ni ga wa ha ba ka kren japang ga jing mo jong ka ba ga dai ga ba ya ka kren ya ga effectiveness ka kren ga impact ka ba ga dan na preng ga jing ya lenti jong ni ga jing shikri kay ke impact ka ba fit penlong ha kani ga pertai pile ayu malaga sngi ha ga jing ya lenti fi don nem ka effectiveness ha preng jong ni ga lockdown ka ba katni ngile ayu na ka betau try hatongi shongi ri hatongi klem le ye hatongi klem yar hatongi klem long effective ha ga jing shikri nga khwanga no fi ha ga jing shisha ya ga balang mjula ban kta manu manuru kay ga bu jisuang ndan brio ga pertai bala ben kanya ga Kper la kami ni ka ching khang man yeng mani handrai ya ka balang mla man khang kan tuoj bet ni ka wa bat kan roi bet finio iya ka bai ka sngi ka nang roi ka ching trai ka mo blai finio iya ka ching shakri blai ka nang khraw wa per thai bro ka bai Kper la da mi ka no ka balong ka jingdom na kush handrai ka ni ka wa kat ba ka nang mi ka jingdom kat ta ka nang khraw But ngani tu fin da poi nang ni na gihon kalet shahidekel but kani ga hidekel ngani tu pi tangini puli ga bible kong ka kerteng jong ka wa ka balai ga long ga hidekel but kani ga ktien ga ga bayar but aba ga yar ka long effective kamot ka ga trekam ka ga ba ka balong aa ga ba say so fitip ka tu chanu kani ga wa da pi puli rang ni ga bible kong ka tu chapang mingi shakari Assyria ka ktien Syria ka mod kinong shon na ka jing shisha kinong shon jong no kinong shon jong ki jiu nung kong Fimte bagani ga wa hidakel kani ga tanat ka ba mi shani ga ba khat ka tanat hidakel ka ba mi na gani ka Kper ngani thui pi ka to na pishon kalet chapo gihan nang ta minta kalet po shahidakel but dak nang ni na hidakel kani ga wa ka ba don kani ga tanat ka ba don hidakel kalet cha Assyria cha ga jaka ka ba don ki brio ki ba yang persha ki ba kren persha ki ba le ben ki ba nget blay ki ba money blay tau ki ba le ki ba dai hendakin mau kani ga wa kalit tu cheta ban wan ra iga jingkhia kin mau ka balang ka degata ka bara iga khubor jong ka jingpenem ka bara iga khubor jong ka jingsok ringkat daga bor jong ka jing et ka jo play bangira iga message jong ka jingman bangira iga message jong ka jingkhia ya ka message jong ka jing et ya ka message jong ka jing polite ya ka riba ka chat ben ri ka jing mdai bangi shi shong tang jing sang ba pendap iga program singi play iga program jing sang yeng iga program singi balang bat bangi ong ba ka ta ka try kamu play kam dai kumta la da piyat bat kani ga wa ngani tu pi kan yala me fi sha Syria kan ra fi shi ki priu ki yang pur sha fi bat kum no file aba pi tu bat kani nga khwang ani tu fim dai bale yai mangi kani ga wa kan tu bala da fi tu lang fin position sha Syria bat nga nget kan poi ka por bo play unyala mangi ngayo imenta ka don ka jing try ka jong play ha Iran kadang ke jing tray ke khraw ke jong play ha Iran kani ga wa ke to che Iran menta kalait ke lang chi jaka ke bomdan ke to China ke to che ke jaka ke bala khang ke bala perking ke de jaka badan ke Assyrian ha ga be kan German sim ka ba mot ke be yang persha ke jing long Kristan ke be yang persha yo play be em ke be yang persha yo play Abraham o Isaac belu Jacob ke be yang persha yo Jesus Christ ke be yang persha ke tinu play shata ke ni ga wa em kan to namar gani ga wa em ka don ka jing em ka don ka jinkerman but I ngam fi habangi shakri ublay haka bakum ka ta ga jing shakri
tongin itu lang bat kini ko wa beim bangin dan por ini ki kam niam jingi ngalangya ini ki kam niam ngalangya ini ki kam ban pen bat yi ki jing ki badana po jongi haga jing shisha ga de por ngi bangin yang ya ka ban itu lang bat kini ko wa ndrai kambun sien ngi lap mit ban pen bat ban salt bi ki problem ki badana po bat hapo kadan ke dujok bat ngimut pat ban yaram mi briu shabneng ngakhwanganong ifia gan urukom lada hapo kadan ke jing pat ya pra ba vimut ban yaram mi briu pat ke jing so ko jong play ai menta ke singan ong ifi tonginum shong ka bakum ka ga jaka tongin ya bat ke ne ke Kper ke jong trai tongin pelang ke jing shakri play ke jaka jong ke jing pengan ke jaka ka ba light note ke jaka ka ba kemen ke jaka ka ba dap da ka bor ke jong mensim jong play ka ba tu hang ta ka dai bet ka ba don jing em bat pi pulin nang nin da ba ka tu ke ne ka wa kam kot tang hagi ne ke light legi shinan hendai ka bible ka ong da ka la tu nang nin na ka pihon ka let che gihon na gihon ka let che hidekel bat ke ne ka wa hidekel ka tu che Assyria bat khat do e pi pulin nang ni ka bible ba ong kong ka wa ka basaw kalalong kayu practice ngamdon porngan penilot ege Euphrates nang no ka shito che ka to ane de fi puli gani ka wa hang ni ka ktien Euphrates kamot fruitful kapamot kabasaiso Fim tip lada fin puli ke Bible fin lap ha ketuga kitab Ezekiel kalau nang ke besar punyau nganum da puli sapuli mafia yang ha ke kitab Ezekiel nang besar punyau haba ketuga ke penkia kami ne ke temple haba Ezekiel yo ya ketuga wa haba ke tut bar haba ngam ketuga wa upaya ke jaka ke buyu ke ne ke ke poi shi ke wa ba bat na ke wa ba ke poi shi ke duriau bat ke penkia gitu ki dokha ke badan to ke bekren pang ke jingjap mensim bat ndala dap ke Bible kong harut jong kata ka kidan gidieng ki bami lagi so haman laga ayom bat kasla jong kita gidieng kedai ka ban penkia bat piu yang ni kene ka ka to she Euphrates kamot ka basay so ngakhwanganong ifi shwa ka jingwan jong try habang akren nang ni ya ka jing shakri blay ngam kwa banganong ifibo blay non pet yangi bangidan ke yeng mani ke bada ki klor u blay mon pet yangi banginang mani dan ki tiar tem ki badan ki klor pet yangi bangidan ke sound ke badan ki lak bada ki paulak mon pet yangi ke ai ke bangidan ngani ke pertai bangidan ki lum jing tap ki be itnat ne bangidan ki mat jing tap ki be ikhot ki be itnat u blay mon pet igata ka ba blay kwa yangi ke dai bani tut bergini ka wa bangin kelalong ka Euphrates bakan jaman sim bahanta ka ke jing saiso namara ke sngi ke khat do utrai unwan wat so na ke jing shakri jong aba jong fi kedai ke basngosi mangan ong fi shibun ba ngi klem saiso ngila shakri u blind rengi long be kum jo bangin ang hiar nginang yap nginang tlan ngidan ke jaga ka batur khong finumio jing saiso ke jaga ka bam dan ki diang kin yaplot ki jing thong kin yaplot ndai walit klet Kper den kadan ka wa beim ka bang kren ba ka de ka bor ka jong ka wa ka jong mensim ko jong play badai na kita ka daw nga kren nang ni nga khwangan pini fiang ni baka ni ka wa beim ka to chigini ki saut lagi tenat kadai ka to pisan ka ngani to ipi ka to lingbai ni ka havila ka ba kren mangirong sipang ka jing jleo jong ka jinglang mensim nang ta ka kren sipang ka gihon ka ba mi de ka bor ka ba kin shat balai na maka haban rung chiga jaka ka balong kush ka jaka jong ka jingdom bat hangta kan job igi bor jingdom baro bat nang ta ka klem sakut tang hangta ka let ban to chani ka hidaka kebakran Jepang ke effectiveness Jepang kita ke jing try kamu blay kaba khraw kaba peliam igi brio kaba wanra igi bejat igi beram kam dai ke balang kaba syong tang ki brio ke biang ndai ke mau ke balang ke jaka kaba ngilet ban shemi ke brio ke pamlong ban wanra iki shagani ke wa bakini yo bakini yo ya ki brio ke shakri yo try but ngani tu ifigane ke hidekel kalet Assyria ke jaka badan ka addiction shaka jaka badan ke besniu shaka jaka shaka bamdan jing
jinkerman hang tangin long ke jinkerman iki hang tangin long ke jing ai men se iki bat ngan pen fi khat do hagani ke por ke to che Euphrates bat kene ke wa Euphrates ke kren japang ke jing seiso habang ong ke jing seiso ke kren japang ke ta ke jing roi ke jing san bukan jaman se ke kren japang ke ta ke jing seiso a ke jing long men se bangi miki so jong men se mekoi bangi sei so aga kam go jong play but baka pertega da yo I shisha ingi bangi dei kita gi nong bot jong Jesus Christ but baka ka pertega da yo I bangi dei shisha ki brio gi beshakri utrai but hang ta fin yo I ga pertei bra go way kan wan rung ha ni ga kper ga balong ka jing shakri play ka beshisha shwai ga bangan penkot ngakwangan ong I ga ni ga khalemat ai ba ga ni ga bang kran men da gisngi ngan ong biang ini ke ketien balai pim yo I ngani ke dur ke bau blay yo I bahabo tau yo adam ke im u klembo yeki shano klembo yeki apa ki jaka ki bete bakom hendre ula bo yeki haga kper ka bakren bau blay kwa ban bo yeki haga jaka ka balait doit ke bapengan ngadwai me dagi sngi ba balengim pelang kum tai ke jing shakri balengim ong hang ta pa ke jingi sang jingi tong ini toit la loit baru men sim jong play balengim penlong ke jingi sang jingi baro ki brio ke ni mat ke jingker ku ke jong trai ngila pia ke brio ngani toi fi ye ki kenro niam jingi bagi brio ki ong kabalang to nga khwa ngan ong fi ke ta ke ba tau brio nga khwa ngani toi fi u play tau tang ka we ke pereden but ke ta ke ba baro ke brio ke ni rong hang ta hande ke ba sngal si ke dei ba u play haban be no yo adam ke im na ke pereden ke dau ke dei bagi bam yo ding tu ke jingtip ye ke ba ba ke sneo bon bangi sha be no na ke pereden namar bangi wan ra palat digi ke ki bakin japertai balu play sngal to nat igata ai ngu you play balang bau Jesus Christ da ke jingyap jong holor ke ding fna ula wan ra biang ingi bangin yo biang igata ke eden bakin jaman sim but se sin pat ngin yo man rung biang shagani ko wa beim ka bam dei shu tang ka wa Euphrates andre ka wa ka ba kham khraw ka ta ka wa ka ba mi na ka nong ba jong play ka ta ka wa ka jong min sim ko jong play ka ba wan ra ige jingkhia ka ba wan ra ige jingroi ka ba wan ra ige jing seiso ka ba job ige brio show try ka de ka wa ka ba pin kemen lut ige brio ngadua ba menta ka sngi ka ne ka tien ka ba ngakren kan penlong fi baro ige besngap hang ni bala da fidan ka yeng ka ba pat ba pra ai pinyo ka jing seng ka ba dan ka jing kemen hang ta la da fidan ka jing em ka ba pisa marway ai pinwan ka jing seng ba fidan chibon ki brio ki ba kemen ki ba shem pi ba ki ba wan ra fi shi ka jing lai do ige jo try la da fidan pa ka jing pang ba pi wan chi ka jing seng ba ka jing seng ka dan ki jing ba mang ta ki ba long ka jing pen khia ka jong try bala da fidan pa ka jing tur khong ba pi wan chi pa ka jing seng ba ka jing seng ka pen dap fi da ka jing kemen ka jong men se ma khoi ba ka dan lang ta ki jing ai jong men se ma khoi hang ta ka dan ka board jong play hang ta ka dan ka jing lai do nga khwang nong fi ka jing seng kam dai ka jaka bangi pet kman ka jing seng kam dai ka bangi wat buram ka jing seng kam dai ka bangi thot ngi wet ka jaka ka ba ka jing seng kam dai ka ba bam sap ka ba bam pong ka jing seng ka dai ka ba hang ta ka dan ka jing shisha hang ta ka dan ka hak hang ta ka dan ka buram jong play hang ta ka dan ka jing tot ka jong men se ma khoi jong play but nga kwa ngan ong fi ka ni ka message ka ba nga kwa ngan kran fi tongi ni I ba ka mindset jong play ka jing perkhat jong play u play kwa ingi ban bo hang no a play jong a mekhlem kwa ban bo yo adam ma ke im hang no me bo ha kper trying a duai ba men ta sngi men bo lang ye ke brio baro hagani kper men bo ye ki hagi ta ki jaka bagin chate chakom hane men bo ye ki ke jaka ka balai do trying a aingo imen ta ktien fitim nga kemen do ka ta bang kran ta ktien fimtip bang dan ke jing shirham nadu bas dang jiyo I ngam ngam jis ngot nat e no ko ba te ba khom ko wet ngas ngot nat bangin bot ba jing ko wa o em bangin yat ba kade namar ban seiso ban roy ban multiply ban grow kade ke plan jong play jisu ang ke gospel ke jong Yohanes kal nang ba khat san da pi pule wang ngala jet pi pim chim la jet nga ngala jet pi bat ngala thongi pi ba pin yai let bat ba pin seiso bat ba so jong pi udai uba ublay unda yo kaburam nga khwang nong fi ka ka plan jong play kwa ingi mangin shi don mangin shi shakri play kum to em play kwa ingi mangin to lang bat kani ko wa ombe bat bangin yo I ga jing chop ko jong try
haga jingem ngila bakla kata bangi yu I baga kam jong blay ga jing shakri blay kadega bangin lumi gi brio shi jaka ka jaka jong ga jing shakri blay kadega jaka ka bangin ya tuot baru mensim jong blay kat shakabu yalam bat haga ba khatdo ngin poisha Euphrates jong ka jing seiso bahabau try unwan shao yang ngaba di fi ban shim yigi so naga jing jong apa jong fi ayu blay kur khui fi lamang ni ga kubar ngaduai bo blay play ga jing mot jong fi mata gasngi mapinyo iya do kat no ga khraw ga ne ga jing shisha bo blay uda kwa palat ban shim fi na ga jaka ka bom light do shaga jaka ka ba light do bo blay kwa ban weng fi na ga jaka jong ga jing kom jing te shaga jaka jong ga jing palat ga jong try man ngaduai mata gasngi bo blay play gi kamat bagan chaman sim jong fi ngan duai no lada fi dona brenga jing pang blay pen kia efi lada fi tuot berkani ga wa lada fi dona brenga jing bam say so ka trek ta khai pateng ka ya ka yang ro blay pen say so efi kam tam le lada fim dal ga jing say so ha ga jing shakri you try I fin wan jing ga wa im tagisngi kan yala me fisha Euphrates jong ga jing roi jongka multiplication shakata ka bo play pen roy multiply but ngan duai fi bagani ka wa im kan to ringkat but fi but what lit shong ga jaka ka bete bako tangini duai lang na ko fi jura ga tiga jong fi gat bagadang duai play kur khui fi leng bagani ka kubar ku try ga ni ga khalemar play ngas no shirham ngadap daga jing sngo nga kemen ken try ba nga kren ni ga ktien naman nga tip play kani ga ga badana ga jing mot chame bara blay be et ngala krenika bangin perlawi ga jing shakri blay jingi am ko pagi ba penan buram yo brio andre ki de ba penan buram yo me blay bangin yo I hang tai ga buram brio hare bangin yo I hang tai ga jing trai ga jong men se bu khoi bat bangin yo I ba ga brio ga badana hang ta ki de ko pagi ba to lang ba men se bu khoi don pleng jong ki hang ne gen try ki badana pleng ga jaka ga be e don pleng jong ki hang ne ki badana pleng ga jing ter khong wat la gi la jing sang ma la ga sunday try yala me ki begin yo sham ya ga ni ga wa em ha ga yeng ga jame but begin yo mat e ga jing pandap ga jong men se ma khoi begin yo rong shi ga jing leo jong ga ktien ga jame but begin yo ya ku try what like jaka ga be kin job ku try but begin ang say so kin ang roi hadu ga jing wan ga jame ngadwai men pandap begin ga brio ga bor ga jame men pen sla e ki gen try begin ang roi but kin ang yo I ga jing khraw ga jame ha ga jing em jong try ngadwai ga jing shakri blay ngadwai ga balang ga jing shakri barok ga badan kelang a blay chong amen play ga ni ga wa im bangin yo I can try basa chi sen pat ngin ya tuot lang ha ga bangin pen pawi ga buram ga chame ha ga ni ga pertai try ngi I lot shame ga buram ha ga kerteng ga dong jisu ngi duai amen but amen play un kur khui fi ga ni ga par ngada nget ga ni ga khubar kala long ka jing kur khu ga bakra fi but ngada duai bo play gi khamat chong fi finio ibiang ga jing shisha jong ga ktin ga jong try ku play shibon ku mga jukur pat barabar ngan ong biang menta ga sngiro subscribe ga ni ga channel rung jaga to ga Grace Worship Center hapo hang to kadan ka idan itu bell ngakwa bafin subscribe kanang bafin sok banyo ya kan ga video ga bangi pelat malaga Sunday ringkat bagi tu audio message ga bangi upload malaga sngi kan lang ga jingmen toy ya fi ga yeng jong fi but ya baro kat che ga begini sngawi ka ku blay shibon u blay on kur khu ya fi ngai akan ga por la yang ma de ga jingker khu lamba ni ga tien ga jong blay ga blai ha bring jong pi ga ni ga clipman ngai pi ma de ga jing pelan pi ma de ga jing pen khia ga jam ga jong pi kerpa de pi la da pi don kam ikinu jing don kam ke jong pi bila ban phone tu number blai ga screen ke jong pi ngai blai ker khu ye pi bar ga yeng ga sam ke jong pi bat gin se sham byang ha ga ti ga Sunday wan ku blai shibon